Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew, ka 18 tarik u Nohprah 2020, ka Raid Mawshuit kaba kynthup ïa ki hynñiew tylli ki shnong, ki la mih paidbah naduh ki khynnah, ki samla, lem bad ki longkmie longkpa, ban maramot da lade hi ïa ka surok naduh na rum jong ka shnong Khrang haduh ba kut jong ka surok. Kane ka jaka kaba ngi don hangne mynta ka dei ba kut duh jong ka surok kaban leit sha ka shnong Nongbah Mawshuit. Bad nangne ki don sa ar tylli ki shnong kiban hap ïa kjat sa kumba shiteng kynta ei ei. Bad kita ki long ka Nongbah Mawshuit bad ka Mawtongreng. Bad ki don pat ruh sa lai tylli ki shnong kiban hap ïa kjat sa 2 kynta. Bad kita ki shnong ki kynthup ïa ka Dewiong, ka Pdang bad ka Thangkyrta. Ki hynñiew tylli ki shnong kiba hap hapoh ka Raid Mawshuit ki kynthup ïa ka Nongbah Mawshuit, ka Mawtongreng, ka Dewiong, ka Pdang, ka Mawthangkyrta, ka Jarain bad ka Langsteng. Kumba ka long haduh mynta, ka surok kam pat poi shaduh sha shnong briew, hynrei ka dang sahkut ha shiteng. Ïa, tang nar ha bom shang, tang nar ïa phi ïa. La shna ïa kane ka surok lyngba ka skhim kaba la wan na ka Border Area Development Office, bad naduh ba la shna ïa ka haduh mynta ym pat shym la don satia ka jingmaramot. Dei namar ka jingjynjar sohsat ba kane ka surok ka la sniew palat, ki nongshong shnong jong kane ka raid ki la ïa mih paidbah ban maramot hi noh da lade hi. Ïa ka jinglut jingsep ban maramot ïa kane ka surok la bei tyngka da uwei u rangbah na ka shnong Nongbah Mawshuit, ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Ri Khasi Khongshei. Ka jinglut na ka bynta ban thied ïa ki dewbilat, ki shyiap bad ki mawria, ryngkat bad kiwei pat ki jinglut jingsep kum ka jasngi, la pynlut hi da une u rangbah, bad ka jinglut ka la kot sha ka 1 lak tyngka. Une u rangbah u la ai sngewbha ruh ïa ka raid da shi set ki tinghung pynsawa lane ki PA system. Ka Batesi TV ka la ïoh ban sakhi ha kane ka sngi ba ki nongshong shnong ki la ïa mih paidbah ban maramot ïa kane ka surok, bad la ïoh ruh ban ïakren bad u sordar jong ka Raid Mawshuit, u Bah Kyntiew Khongshei, nangta u sekretari jong ka raid, u Bah Semi Khongshei, bad la ïoh ruh ban ïakren bad u Bah Ri Khasi Khongshei, uba dei u nongbei tyngka ban maramot ïa kane ka surok. Namar ka jingsniew palat ka surok kaban hiar shathie sha Nongbah Mawshuit, ka la pynlong ïa ki paidbah nongshong shnong jong kane ka thaiñ ban ïa mih paidbah ban ïa maramot hi da lade ïa kane ka surok. Mynta ngin ïakren bad u sordar jong kane ka Raid Mawshuit, u Bah Kyntiew Khongshei. Pynlong ïa ngi kum ka raid hi baroh kawei. Te ngi don hangne hapoh jong ka Raid Mawshuit kumba hynñiew tylli ki shnong. Te naduh Jarain, Mawtongreng, Thangkyrta, Langsteng, Pdang, Dewiong. Te kane ka surok, bad Nongbah Mawshuit. Te kane ka surok ka dei kaba la kham slem. Te hynrei la pynlong ïa ngi kum ki paidbah nongshong shnong ban ïa mih. Namar ka la kham sniew palat. Ngi i ba tang ïaid kali ruh ym long. Te na ka liang kum ka dorbar raid, na ka liang ka raid ngi la pyrshang ïa katto katne ban ïa leit kynduh ïa ki nongmihkhmat ba kin ïarap lem ïa ka ban pynbha malu mala ïa kane ka surok tang katba long ban ïaid. Te hynrei na ka liang jong ki ruh ki shem jingeh hi ban ïarap ïa ka ban pynbha ïa kane ka surok. Te hynrei namar kata ban shu ngi kum ka shnong hi ngi hap ban ïa ïeng paidbah hi baroh hynñiew shnong. Te ki paidbah kiba wan hangne kumba 150. Te lah hi ban tam na kata. Ngi la kham ïa bun bad ngi la ïeng paidbah hi baroh ka long ban ïa pyndap ïa kane tang katba lah ïa ka ban long ban ïaid. Te kane ka pyndap surok ngi ïoh ban ïatrei lyngba ka pyndap ïa ka simen bad ki tiar ki tar ki jingdonkam hangne ka shyiap Moria bad kiwei kiwei bad ka bam sha sngi ruh ngi submit. Te da ka jingïarap jong uwei na ki dei rangbah ka long Bah Ri Khasi Khongshei. Te long ruh u para shnong na para thaiñ jong ngi hi nangne na Nongbah Mawshbuit. Te da ka mon sngewbha jong u, te halor ka jingkyrpad jong ngi, halor ka jingshem jingeh jong ki paidbah nongshong shnong ban ïarap na ka bynta kane ka surok. Te u na ka liang jong u ruh la kular bad la ïehnoh synñiang u. Te ban ai ïa ki tiar ki tar, ïa ka simen, u shyiap bad nadong hi katkum jingdonkam ha kane ka sngi kaba mynta. Na ka liang jong ngi ngi sngew ba sngewkmen mo ban kynmaw u rangbah shimet la kloi ban ïarap na ka bynta ki jingdonkam jong ngi ki paidbah nongshong shnong. Te ha por ba ngi leit bad ki nongmihkhmat, te na ka liang jong ki ngi ong ba da kumno kumno sngewbha ïarap lem tang ban long ban ïaid ka kali namar kali sumo ruh teng kam lait ban kiew. Te na ka liang ngi la pyrshang hi ban ong, hynrei na ka liang jong i ong ba ngim lah ban ïarap namar kane kam dei ka surok jong ka PWD. Te ka shu dei kum ka surok shnong ba ki border area. Ong shem jingeh ban shna pisa. Te na ka liang ngi ban shu hi ban trei da ka bor shnong. Ki nongmihkhmat jong ngi, naduh ki MLA kiba la bym long MLA shuh mynta, ki la ïaleh ban ïa wad ki lad ki lynti nangne nangtai. Bad ïa kane ka surok katkum ka jingtip jong ngi la shna lyngba ka skim na ka border area ha u snem 2016-17. Bad haba shna ïa kane ka surok, kane ka surok ka shu sah khlem nongpeit nongkhmih. Bad haduh mynta ym pat don nangno re nangno kum kata ka lad jingïarap ban pynbha ïa kane ka surok. Bad ngi kum ki paidbah ki nongshong shnong jong kine ki raid, jong kine ki thaiñ kiba donkam lyngba kane ka surok, ki jynjar ha ka kit ka bah, ha ka leit ka wan. Tang wan u slap ruh ki kali kim lah ban poi hangtei haba kut surok, ki hap ban ïeng hangtei haba kham jngai. Hooid ngi la ïoh surok, hynrei halor jong ka surok pat ngi hap ban dang hap kit hap bah hi ïa la ki mal ki mata kiba kiew bad kiba hiar. Namar ka jingjynjar bad ka jingshem jingeh kum ki paidbah hi bad kum ka raid, da ka executive committee jong ka raid ngi la ïa pyrkhat lang ban ïa pynmih da ki paidbah khnang ban wan maramot hi ban pynbha ïa kane ka surok tang katba lah. Te to kane ka por long ïatrei kane ka surok da ka jingïarap sngewbha jong i Bah Ri Khasi Khongshei. Te ngi ïoh ban ïa mih paidbah baroh khoit kumne. Te na ka liang jong i ruh i la ai mon sngewbha da ka mon jong i hi. Na ka bynta ban ïatrei paidbah ma ngi ban ïoh ban ïa pyndap ïa ka surok ban siang simen. Te na ka liang jong i ruh i la ai ngi ba ngin thied ïa ka simen, shyiap, mawria bad ïa ki baroh ki jingdonkam ha kaba ngi pyndonkam ha kane ka pyndap surok. Te bad ïa ka jingïadih sha sngi ka jong ngi hangne ruh. Te i ruh i la ai bad ym tang kumta bad mynta ruh ngi ïoh ruh bad ka PA system ruh shi set i la ai ïa ngi ka Raid Mawshuit ba ngin ïoh ban pyndonkam. Te kumta na ka liang jong ngi kum ka Raid hi baroh kawei ngi sngewkmen shikatdei eh ba don kum une u riew rangbah da ka mon sngewbha jong u da ka spah shimet la kloi ban ïarap lem na bynta jong ngi. Bad u Bah Ri Khasi Khongshei u dei hi u para shnong jong ngi. Bad hynrei ka jingsah ka jingdonkam la sah shaba na kane ka shnong, hynrei i long iba la kloi ban ïarap ïa ngi ha ka jingdonkam jong ka Raid ha ki liang baroh. Ïa ngi na ka liang ka Raid ngim don ei ei, hynrei ai da ka jingkhublei ba U Blei ruh un nang kyrkhu ïa i ha ki kam ki jingtrei ka jong i. Te ka la pynlong ïa ngi ba ngi ïoh kumne ban ïa kmen sngewtynnat lang kum ka Raid hi baroh kawei da ka jingïarap jong i ba ngi ïoh ban ïa bam sngewbha ha ka jingïadih sha sngi. To shuwa ba ngan ai jingkren, mynta nga ai khublei bad sordar kumjuh baroh kawei jong ka Raid Mawshuit. Sordar ka nang ki rangbah ki paidbah lang, ki tnat samla bad baroh. Te kumjuh lang kaba ïa wan lang mynta ine ba na ta ine i. Iren mo. Te kumjuh lang bad ine i. Sa ine ba kin. Te la kumjuh lang ine i nongkynbood jong ngi. Te na ka liang ka bynta jong nga, nga shym don kata ka jingthmu ei ei. Nga shu ai sngewbha na bynta kane ka surok tang ban long ki ban ïaid lynti. Kumba ka kyrpad, para shnong para thaw, ai sngewbha ïarap. Bad kumjuh ruh bad kane ka mic ruh nga ai sngewbha na ki hapoh ka Raid Mawshuit ban donkam ki, ki donkam ki. Te bad sa kane kawei ong ba lehse ne shakhmat dang don kino kino kiba pang shitom ne em kam donkam ngino ngino. Kata ka mut sngewbha sa pyntip sa kynduh nga lah ban ïarap katba nga lah. Ngan ai synñiang ba bari ba ñiaw. Kane ka pang shitom ne donkam ka mut. Khublei shibun.